Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ki noi kai jung school SSA ki bahap po pur sam jung East Castles district ki lapin paw ki so khia lor ka jingput slam jung sarkar ban siewi ka tulom wat la ki wei pat ki noi kai school SSA jung ki wei pat ki district ka jilla ki la dep yo ka tulom hadien ka jingkular jung sarkar jilla ha ki jinga kran bi lap thai ko bor president jung ka seng uba Weistelin khar kongor ula ong ba kani kamdei satia kasien ka maningkong ba kinoi kai ki ba hikai ha school SSA hapo ka East Castles district kin yo kham slam ye tulop shu la thu ru ba ka seng kala de pha da ka jingtho sha ka deputy commissioner ja ka East Castles district khnang ba kan tuklar lem halor kani ka jing e ka ba kinoi kai school SSA kilamat ya ka jing bom yo tulop la san banai kin thi mentaya ka ski la khat ya kani ka isi meeting ka jongi banya keren halo ki ba board ki agenda ki bede ba ka association jongi henry ka ba kham kongsan ka bangi ya tai ba ya keren ka de halo jong ka ni ka delay of salary hapo jong ka East Castles district unit ka ba na ka por sa ka por ni ju nakaliang jongi kinong yalam ni ju ya putin ni ka ni ba ka kala julong ka habit mo jong gini ki board ki ba di khmi hapo jong ka ni ka district ka jongi ba na ka por sa ka por ka ju long bed ka jingput slam haga jingyo tulom kat ba shikibai pagi district ngila de pyo ru information ba ka ju poi bed kala de poi hiru te shangi pat ka shulong bed kumni na shu sateng bed kumni te daga wei karai ringkat bad baro ki isi member ada kanika jingpelak tulap kan one ma hapo jangan ni ka tayo tingin sa nakaliang jongi mo ki dekat ke executive committee member ngila ong ba da ka ju kasur ngin let me sa kini ki office ki prepare da ka bayalam lang ru ya baro kini ki member ki jongi bangin let kli ke ikada ko papenlong ye kini ki board ki badi khmi hapo jangan ni district ki jongi ban Islam ne ka tulap ko jongi ki ko atip ke ni kada namar bun sing ngila ju pha ye ki sthiru what so financial accountant what sha i DC badan buram jongiru nakaleng jongiru ila ong ba ila simkhai kani ka kam namang kin ma ya ka las bangiyo ya ka tulap ko jongiru ba arbanai apadeng ka jing sakut ko ba indrio banai hi te wa ben ka tur ka don ka jing Islam te hangtur ila lek man ya kandu EDC la intervene ba tang shipam por hi hakata ka ju asngi ila la ba transfer ya kataka bisa basa ka jongi arbanai te menta kadai nak proses dengan subuh kata kaji keliru ba kanum degen balong kumni abaki we kila yo ngiru ngidon kam kumjui kumbaki we du kila yo di district ki mangila aktif kadai ka jantia ba nanta saboy barwacha garu sekaro laya ka basa de majongi kan ke ga jubab jong ka Islam ki ong ba mangi hapo East Castles district unit ki noi kai la bunda kata ka chulong tangkadaw nakalian jong long hangi kay ngisim ba kalong tangkadaw ka perti technology ka mabenta kanuno kam ng process te kung nila along be computerized mla ban ai daw ba ni bunview sa taki wi district dina ki para no kay te ka procedure hi ka di ban long ta nalor bini om ba ka East Castles district unit ka di ka headquarter te Shillong is the headquarter ka di ka capital hi jom kami alih ke sulong kani kadi penlong ke example kan ya borok mo kadi sedang sama kai kan berproses di kam kani state indrai penpan ngila ba East Castles district ka kham suki kan kar kuntri kam ini isu kepat iki bor badi kami halo kani ke benta long ba kelek kini ka badan kam long ban kham employ do kam state memang ngila sofa kan ni tingkwa bangi nang sofa show long bangi patip hiru nama ngila ndai bang kemak jingtip ngila ya persam manwa jingtip tamba ngimyo ya kan nu ka ke balong confirmation kan ba ya katulap ni kila apply mong ta ada ciaba nakaliang jong ka government mo ka Islam kan katulap jong itang kan katayo banwan nakaliang jong kum era mi ka isi ba ngihap hi ban mi sakmati ngap long biasa jing ki hoy kumba along hatini ki ayo ba dep mong nang kidon ka je ki indrai
Malakran mai presiden nak lain jungi ingin nak syak kan ikan jing menti nak lain di por badai pet juga distrik habis dia betul ke jungi. Amar ada hakiwe ki distrik ki layo balai hangi. Kata apa jing kali. Hangi lagu makran di syak ada ban kam state. Amar bang itip bakadai ka headquarter di badai. Jengka state hibro kowe. Tip henrei aku bajing pet jungi ik kata suki man jungi. Tinggi kentu kanya ka sarkar ba sobha ban khalek kam kloy kan di namar ba. Ngi kini kai ni la sofar mo pada ki drubnai kami utulop kumur kamdesh ko basuk tikar pat kini bende pet bakin kampet kloy kan